Ka jingpule na ka kita paningkong u Samuel, kalanong kabapra kadkot saw hadu henyo, bat shipo hadu arpuar. Hangta kitamen kisan chong ki Israel, kilaya lumlang bat kilawan siya u Samuel harama, ki ong hau, hapet pila temen, bat ki kun jong pi, kim yat satya ha kilinti jong pi. To tung no nakabenta jongi daus iyum, uban sen shar yangi, kumba longlem ki jait penriu baro. Henry kata kalapin susi ya u Samuel haba kila ong to a yangi da us iem ban senshar yangi. Ki u Samuel ula gerpat ya utrai ula ong ha u Samuel to ngab kat kaba ki pait ba ki ong hapi namar kim shem la kentat yepi Henry kala kentat yanga kum us iem chongki. Kumta u Samuel ula yathu ya ki ktien baro chong utrai hagi pait ba ki balapan sim na u. Ula ong us im uban senshar yepi un sele kumne un shim ya ki kun shen rang chong pi bakin ya ki kali chong u. Bakin long shipai shong kulai bat ban mare hakmat ki kali chong u. Un pen long yaki kinong yalam ya ki hajar bat ki sanpo don ki ba un pa lur ya ka kendo jong u un pa sha ka jing od jong u un pa shna tiartma bat tiar kali na ka benta jong u un shim ya ki kun kenthe chong pi ban long ki nong shna jing u bi ki nong shet jin shet bat ki nong shet kpu un kni ya ki linkha ki briso wan bat ki briso olive chong pi ki babahatam ban ai yaki ha ki shakri jong u un shim ya kabashipo na uko bat ki briso wan jong pi ban ai ha ki rangba trekam bat ki shakri shakor jong u hangta ki temen ki san jong ki Israel kilaya lumlang bat kilawan sha u Samuel laun shim ya ki shakri shinrang bat ki shakri kenthe jong pi ya ki jinri bat ki kada jong pi ki babhatam pan pentre ya ka kam jong u un shim ya ka ba shipo na ki kinhun lang brod jong pi hangta pin salom kimrau jong u ki hakata ka sngi pinsak ang na ka daw jong usim u baphira chir na ka benta yaladi Henry utrai un omsngap ya phi hakata ka sngi Henry ki pait pa kim tre ngap ya ka ktien u Samuel bat kila ong em ngi kwa ban yo da usim halor chonghi pangindup long kum ki jait bin riu baro paus im undup senshar hingi undup yalam yingi bat undup yale ya kitma jongi habau Samuel ula yusngu ya ki ktien baro jong pait pa ula yathu yaki ha utrai de utrai ula ong ha u Samuel ngap kat ba ong maki bat ais im yaki u Samuel hangta ula ong ha ki pait Israel ki baro shalashnong lashnong kaktien jong utrai kasam prapu kendai kat khatin riu hadu khat kendai namar jome ki lekmen baro shisngi ki ken hoi risa ya ka jingha jome shisha melong kaburam bat ka jingjob jongi ha ka jingbha jome mila ai hangi ya ki jingjob ki bakrau na ba unong sen shar jongi udan hapo ka jingyada jong utrai usim jongi hapo ka jingyada jong u bukuit ka Israel men barim melakren ha ka jingru i pau ha ki lok jome kinong yathu lupa melaong ngala ai ka pangsnyat ha ukla ka wait ngala kentiu ya u bala jien na ki pait ba ka gospel kat kum u Marcos pakuit kalanong ka baar kadkhot yuwe hadu khat ar kadto kanisni hadin u Jisu ulalik pai shakapernam bat labna baudan haying kumta bun ki priu kilatur hadu pa omdan jaka shu wat hakmat jinkhang u Jisu udang yala bhaki ya kaktien u Blei haba ki wanra shu u ya uwe u briu u bapang yap shilyang saungut ki ba yu u namar babun briu kim la ban poi hajan u Jisu kumta kilalit
ya ketenum hamar kajaka padon ujisu. Anda kila pelait liu, kila pinhiar ya u bapang ringkat bant kapalong. Ujisu ula yoi ya kajinget chongi, bat ula ong ha u bapang yap shiliang. Ko kun la map ya ki pop chongpi. La don ki start an ki baya shong hangta, bat ki ba ya perkat. Balai sha une ukren kumne, ukren ben Blei, manu pala ben map pop lai tang u Blei. Ujisu ula tepshi sindon ya ki jing perkat chongki, kumta ula ong haki. Balai pi perkat kumne harade, hato ka kamjem ban ong ha une ubapang yap shiliang, lamap iki pop jompi, ne ban ong ki joy, tora yala ka jintia batuyat. Ngan pen sabot hapi, bau kun ubriu udan kabor ha kaperthei ban ma pop. Kumta ula ong ha u bapang yap shiliang. Nga hukum yapi yang joy, tora yala ka jintia bat kilet shalaying. Katba baro kidang yepen utau priu ula yeng bat mar kumta ula ra yala kejintia bat ula mi bag. Baro kila lingo ngan bat kila yero ya Blei kida ong ngimpat chiyoi kum kane menu ka gospel jog utrai.